Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka benta jong ka go tour jong uklori le kai football kari Argentina Lionel Messi ha Kolkata ha ka sinsat jan kala long ka bapin sausi bat ka jingakan at ka bajur ha Yuva Bharati Krin Rangan lani ka Salt Lake Stadium ya ki hajar ngot ki pat ba na ka daw jong ka jingbun ki bam yo I ya uklor bajob ya ka World Cup house nem ar hajar ar kat kum na ka khubor ka NDTV la ya tho bawat la ki pat ba ki la seu pisa de ki dor tiket ki barem ki bakot na du san hajar tingka hadu arpu san hajar tingka henry kim shimla yo banyu I bha yo Messi bat bun ngot ki pat ba ki la kno ba ka Jingpynïaid kam shimla long ka bayad bet ya renti la ya tho ba Lionel Messi ulapoi hapo ka stadium ha kapor khatway khatsan min step bat uladon ha ka te ka jaka tangkumba arpho minute ai bat ka jingdon jangki Pulit ap pahara bat ki wei ki nong sha khat ngobha ban yat lang hasilyang Messi kila ker tawyer ya hadu ba kala penlong ya ki pat ba bakin omla ban yu I bha ya na ki jaka ba ki yeng lani na ki gallery kani kala penmi ya ka jingbitar upat ba ha ka ba labret iki shuki bat ki bilor shapo madan don ru ki pat ba ki bala rungbian shapo ka madan ban penjulor ya ki canopy balashna na ka benta ka jingelang hadu ba kinong penya ki habban penken riano ya Messi na ka te ka jaka ka menteri rangba ka jela ka West Bengal ka Mamata Banerjee kala penpaw ya ka jing sausi bat panma bhalor ka te ka jingshem bat kalabat ha bandon ka jing kendu pat ba ngamla ban chus ngap jari ka jing Jingpynïaid kam kabalaja menta ka si ha Salt Lake Stadium kalatho haransan X ngalathaw ya ka inquiry committee hapo ka Ïalam jong justice ngalathaw ya ka inquiry committee hapo ka Ïalam jong retired justice Ashim Kumar re ringkat bat chief secretary bat additional chief secretary Home and Hill Affairs Department ban tokit benya ya ka ni ka jingja ban penshai ya ka jingkit kli bat ban ai jingmut khnang ban omja shu kumkini hakipor banwan halor ka te ka jingja Jawed Shamin additional director general law and order bat ki kinhon Pulit kila kemno ya Satadru Dutta Nongpynïaid jong ka jingelang bat la register yu da ka FIR Uloong baki Nongpynïaid kila klumar bakin penpai ka pisa tiket syaki padba ngin sapet bat kumnu onla ban penlong ya kani